KJGP Southeast Khasi Border Circle hapo ka jinglam President Samla Kerman Shangdiar hadin bakla let jurap halor ka jinglong jingman jong ka surang na wayloi shabalan hadu ka jingking umpung kala penpawi ka jing sngo kya bat ka jing sngo kit clear halor ka jing e bo pat pa uyakandu namar ka jingdu jingeram ka bakraw na ka tega surang ka blasniu palan nakaliang kaseng hadin bakalayo ban saki da ka jingjurim kala let ban pensngo ya kani ka jing e shu block development officer BDO jong ka mausan ram CNRT blong pa unchim kya mardor kaseng ka pen kan maru ba hagis nam baladam hau banai jilio kala dap ban pensngo ya kini ki jo ki mat shu deputy commissioner ya East Khasi Hills bat mental sa shisien ka haban pen kan mau piang ya kani ka jing e shu BDO mausan ram kaseng kadawaru bagi trok kibakit ko kinya tang da kapor bat palat shipotli haka sngi kibakio bat kibahyar kaseng kamahamru bagi trok kimdei bat kit palat pot lani tam ya ka khandaiton kumbalabo kerpang da ka PWD mausan ram division lingpa ki signboard nalor kata kaseng ka kenturu badai ban pet banyap haki with bridge bat ki check gate khnang bakalet kawan jong pat ba kan long ka basuk bat klem jing e